Pensyai Shpang boleh miron kam mencium ya ketika neka vaksin kam tam hak neka por ba bro ya tolmar ya neka jingpang ba ya neka injection pan bon ki jing ya batai ke ba pen thame ko pa ba boy ke neka jing kren jogi kala na pensyai ke jing baro ke jing tolmar jing bot jongi Kublai ya pi baro ki basngap ya ni ka program. Don bon ki khon u new trap news komenta ki ba artatin shapang katika covid khat khandai. Bat ki ba kan taj ban sha tika ilade. Ki video ki ba mi ha ka social media menta ki pen kulwar jingmot ikibrio. Don ki ba pen priang khubor ba ki tu ki ba yo yakani ketika kin sayap no hapdeng ka arsnem ne kin kelalong ki balengki bot kumta terter kini kidai ki khubor jong ki prophet lamler ngila banom ki bayalam bakla ya bon ba ki briu kum kini ki khubor yalam bakla ki jumi nagapor shakapor ya katay ngila jui ngila yomat kanga ki kini kisnam balalait ya haga bayadai bat ka adhar card ni ikum no buon kibri ki bakantaj ban le ek adhar card namar ki khubor ki ba yalam bakla yuki en rei menta ban i ba kitu kibri ki bakantaj ban le ki don hapding ke jing shitom ka bakrau namar don kambe yak adhar card habon ki kam ki bayadai bat ka sarkar kalong ke basngeu thamula ban pek namar ba menship snam baro ngia dwai shirhem ba ublei un yarab igi scientist jungi bakin shem yo no yo tau dawai ban yele persya igi ni klam corona henry mentapat andalami kini ki dawai tika ban yadai ngi na kani klam kibriu ki yating bat ki kan taj pen ban yaka baro ngitip bau blay unum wanda ladi syagani ka perthai ban kta ban pen ko yengi hem rei kum bau jule u penam kam de ki brio ki bau lajit ban long ki atiar jogu ngidon ki jingja haga bible ki baya dei bat kani ka phang men bau blay ula kwa ban penjot no ya ka perthai daga jing shlei namar gi pop jung brio ulatmu ban pelaj im yo nowa badia ka ying ka sem jung ipulia ke kitab Genesis kalau nong ban riu ka dukot khatsau terter kalau nong ban yo ka dukot iwei hadu apusau kumta ublei ula hukum yo noa ban snai ka ying le kibriu kilair ke ben yo noa ban kilakan taj ban kalaga bamut ban rung ha ka ying le ni ban snai lagi jong ki ying le kana bukin lajim haba ke jing shlei kalau urlong baro kilayap jelok lai tang kitu gi bala don ha ka ying leng nowa bat ka ying ka sem ka jong hatu kata ka ying leng kamlong kum ketika covid khat khandai menta bat kitu ki ba pdiang ya ka kin lai na kata ka jing yap haba ki paj ba Hebrew hari Egypt kila shaban ben kum ki marau ha ga jing san sha rusim pharo kila ur la nam yu blai ula yos ngau ya ga jing ur jing nam jong ki Ola jit yo Moses ban long nong pelai lu jungki ublei lo ong hau Moses ngalai i gajing jenjar jung pa junga bangalai yo sngewi gajing ud jing nam jungki berkumta long yo Moses kele chaus em pharu bad yalam no yo pa junga shagajing lai lu ipuli kani haga kitab Exodus kalanang kabalai ka khat nyo hadu khat san habau blai lo thmu ban penyap no yaki khon ning kong jogari Egypt blai lo tha yo Moses ban ong yaki pa Israel ban penyap yo khon nang brat ban ta ikas nam jogu ha ka ding jing khang habau angel ga jing yap lawan ula salud yaki yakari Egypt henry la yai lat yaki yeng jongki nong Israel ipuli kata kitab Exodus kelenong ka bakhat ar ka khat iwe do ar bukandai kumta ngilawan ong bakata ka snam ukhro nang burat hatu kamlong hakani ka por kata ka dawai tika
kumta baga jingpang covid kakandai kanom kta juri gitu ba yo ya ketika bat kin light na jing yap hakawi pat ga khep sa sisin ye iba men bagi pa Israel hari kanja kilak nyum persyayo blay badio Moses ublay la bitar wala penshitom iki dah ba pha da kita gi sempu ki bala pu ba penyap ye bon ki pa Israel aba kilapan maab no ublay nagabenta ki pop jengki ublay la bathayo Moses ban thau do to sen renong ban wa yu haloru din bakitu baro ki ba syapu kita gi senbi kin pai cheu tau sen renong bat kinam yap ni puli ha kitab jingkhen kala nong ba arhuwei kadu khat saw do khandai baro shisha kita ki ba la syapu senbi bat ki ba pai cheu tau sen renong ki la khot ba kim sim la yap satya hatu utau sen renong long shisha menta ka dur ka dar jong ka dawai tika covid kha khandai ka ba kawan perlaji ngi naga bi jong kata ka khlam ba kensha ni tibru ba ka dur jong tau sen renong haloru dieng kala kalalong menta ka muhor jong ki doktor shitlup ka prathai warung klet ru bau blay umsham lawan kta agi khmat jong tobit ban pen kwajiu naga jing matla henry ula pendan kam dau sang dau kha balaklan dau tobias ukon jong uhi ban pen kwaj ya kata ga jing matla jong khpa jong u ni puli ha kitab to tobit kala nong khatwei kad khot chipo hadu khatlai nim dei ban klet bau blay wan hiar na beneng pan ai dawai ne pen kwaj ya ki jing pang jongi ladengi dawai ya u henry kumbaga jing thoba ku japen i u blay u penon kam de kibrio ban long ki atiar jong u noa ban thau ta ga ying le u Moses ban yalam yo pai Israel bad ya ki bania ban o dur yo tau sen reno kum juro men tau blay u penon kam de ki scientist ban wan ra hangi ya kita gidawai tika covid kat kendai naga benta ban pelaj iki na yangi naga ne ka khlam hatu dei ublei wa ai jing start bat jing shampang gi scientist jongi kan long ba sngo si lada ngi kan taj ya kan gi jing ai ublei lada ngi le kumta kan long thik kum gitu gi bre ko pi ba kan taj ban rung ha ka ying leng nowa ne gitu gi ba kan taj ban pe yo sen no paralog baro kani ketika covid ka khandai kani gi jing ai jung blei kani gajing start o blay ai gi scientist jungi bakin lab ikani gajing ya kani ketika kana bangin yo ya gajing ya da gajing kwat na kani gajing pang tenganget ba ninam sngap shu itagi khubor bakla ninam sngap shu itagi prophet lamle ki ba pendu jing kermening henry tongin ya bot ya gani tongin shimi gani gajing ai jung blay kabalong gajing ai ga bakraw bangin ya shimi kani ketika kanang ba mangi baro yin yo kita gajing ko jing kya yin light na kani ga khlam ga bakin sha kublai shibo